Ko himmen ko para bayir hau try Jesus Christ. Kadba ngidang don hakeneka ayom len. Utrayu kod uveringi vei pi vei. Ban len yalade. Bad ban le yakamon jangubale. Ngiyusngo naka jingpule benigong naka kitab Leviticus. Kakransyay kadar hangi. Kaya kamon jangubale. Bangide ban pindep haka jingim jangi. Kalong. Ban long kibakoy. Tolong kibakoy. Namar uble ulong ubakoy. Wanang da ter ka kitab kabatay hangi hakano kadur ngilaban imkoid hakano kadur ngilaban snutu yaka jingikai jonguble banlong gibakuid bad ka kitab Leviticus ka kransyay kadar kalong lemba ka jingle lemba ki kam ki bangile ngilaban imkoid na ka jingsle ka donut Naka jingda pura ka donut ka mensiam jangi ki kam ki board. Lada ngidon hapo jangi ya ka jingkwa ban eat, ya ka jingkwa ban le isene, ka jingkwa ban pendrit, ka jingkwa ban imkoit, ka miru haki kam ki jam jangi. Talara ngi peit ya baro artili kini ki jimpule mindakas ngi, ngimshim yo I ya ka jingkadau jangu ble, ne jingkadau jangu jisu, ban duwai, ban sha jingit, ban sha shitam. Henry kaya kapang ila ban sautu, kalam ka jing le len yalade, kalam ka jing duwai shirhem, kalam ka jimpuson ya kaktin, kalam ka jimpendrit yalade ya ka jingim jangi, ngimla ban le kano ka kam babha. Ki kam ka babha ki mi, habang don ka jinglong uble ha po jangi. Ban yo ya ka jinglong uble ha po jangi ngide ban shashitom ngide ban yad ya ka lindi ka ba ujisu ka daw hangi ka lindi jonga dimpana hangda ngin stang ban yo I ya ka jingdon kam jongi vei naga taka daw ha ka jimbishar kadu utrai uble un sa iyang hakama jangi ban bishar yangi omde ban kili hato pila duwai hato pela late mass, hato pela pediang sakrament, hato pela pule kaktinu trai, ke jingkerli kalong, haba ngala tengan, haba ngala sliang, haba ngala lingkoi, haba ngalong menter, haba ngalong bapang, haba ngalong habendi, hato pela les iseneyanga. Ngimla banle ya kinigi kam, kalam ka jingim mensiam. Kalas ngutuhi kata ka binta. Kalam kirli kata ka jingkirli. Ngilaban sautu. Kibriyu bam don ublay hapo jangi. Kibriyu bam im ya ka jingim mensiam. Kibriyu ki bam treshitom. Kibriyu ki bam ishisha ya ublay. Kimlaban le kiniki kam. Namar. Tang ki bayasrim badu ublay. Da kabayahad ya ka na kilindi kabaw jisu kadaw hangi. Ngilaban long kiba isine yekiway. Ngilaban long kiba sngevurit mensiam. Ngilaban yo I ya ka jing sliang jongkiway. Ngilaban sngotu ya ka jing tengan jongkiway. Ngilaban yo I kibriyu saudong jongi kilong kibalingkuit. Ngilaban sngotu baki don ki kon jongi ki himen ki para jongi ki don hakapatok. Ngilaban sautu ngideban pendrit iwaya Yalade hakamat iwaipa kini baharo ki wanrung hapo jangi haba ngistang ban pendrit yalade bad ngi perking ya ka jingim jangi balong ki bakuid lese ki briyu kilaban ya tainia halor kane ka pang ka bau jisu hikai peit haka bible ujisu shimla kren hangne hakene ka jimbishar kaddu hato pila late mass. Let's say kibru kibam treban late mass kilaban tainia ya tainia bad ki way ki ba late mass. Let's say ki on hangno kaladon ka jingerli haka jimbishar kadu hato pila late mass. Hato pila late sacrament.
hato pila shajingi hato pila le ye ki kam kabalang ka kadau telese ki brio ki shim kabu henry ngi haban sautu kalam da iad ya ka jingim mensiam kalam da penchana ya ka jingim jongi ngimla satya balle kano kam yo jiang ile kata kam na marka jimman doi shimet lese don bon ki brio ki bam duai ki bam late mas ki bam priang sakramen ki leba shibuni ki brio henry kum kita ki jing leba kanum poida eye hakamatu trai na mar kam shim lawan na marka jingi duble lese ki brio ki yarap ye ki vei lese ka ne ka por ka sngi election lese don bon ki brio ki terwa pesa ye ki brio omde na marba ki idie ki terwa pesa omde na marba ki kwa ban le isine na mar ki lombaduk ki terwa pesa na ka benda ka jimmen to aishime telese ki ong ki to ki baterwa pesa peit ngila yarap epi en rengila banong ka jing yarap jompi kam shimla wanna ublay pim shimla yarap yengi dakene ke pisa na mar pe idia ublay pi idia ke buram pi idia ke bor jang ke perte pi kwan jimmen doy alade kata ke jing yarap kam de shisha jing yarap ka wanna ublay kata ke jing yarap kam de ke jing yarap bakuid nagata ka daw ko himmen ko para ka balang barabor ka pensawa yegene ka sur ngide ban yaid hok haka por election don bon ki brio ki ngait beach minin habangala don haka balang ngala ong lada ki brio ki terwa pisa epi shimbeit namar ki pahu pisa henry kam shimmod nga haban kongu iyaka ba kikwa namar ngam shimla la pop eye nga yailendi ki brio ki wan terwa pisa yanga ngashim henry ngam shimla le pop eye lada ngam kongu yeki ngamar nga kongu ya ublay uba persadi nga kongu ya ublay ubala tau duri nga kongu ya ublay uba hikai nga panyad ya kelindi babe bat ladang nga kongu ya kibriu kiba hikai nga ban id ya ki lindi kabakin riang ngalalepap namar ka dor janga jingim janga kamde ka dor kababuda kibriu henry ka dor janga jingim janga la buda ublay ladangam ya kata ka dor janga jingim ka ba ublay ula bu na ka binda janga ngan poisha ka jingjot nagata ka daw ko himmen ko para ngiaban ko siya bangenum ngait bi ki brio bawan ban pen ngait bi ki da ka ba kedaw ya ka jingtalat jangi kiba terwa pesa kisautu kaya ke jing tolat jangi ngirong ikuan pisa bat ki brio bonsin uksoidru upendon ka menin sngi belangila puson eke jimben shoy jangu kris uksudu la pet ke jing tolat jangu jisu hakata ka por kalong ula don marwe om don mano rengkat badu ula tengan bad ula don kam shisha yaki nong bod uksudu la terwa ya kelinti pasuk henry uji sum shimla kongu haka jingim jongiru kibru ki pet ya ke jing talat jongi kasuk ya uksuit ban pengait bi jengi haka ba wan shaki jing talat jongi wadnum kongu habangi sautu ya ke jing talat kalong kade kaba mangi im duk ban ya kaba ngi im rispa shipor arpor da kaba ngait bi je kibru namar habangi kloy ben kentai iya ke jingkwan yalade utrai unsapa iya ke jingkerku ke jimpen sleh halo jongi naga ta daw ke jingkerle hangne ngala tengan pila aiba ngala sliang pila adi ngalong balengkoit pila penkup pensem yanga ngalong bamender pila pediang yanga ngalalong bapang pila wanjingo yanga pila duai yanga ngaladon hakabendi pila wan banjingo yanga hangne kadon ka jinglong ublay hagane ka kendin kaladon ka jinglong ublay
Hagane ka jingle jungi kadon ka jingdon uble. Bor uble ka jingkoid ka ba pelong yangi banle ya ka ba kiwe kim tre banle. Ko himan ko para hagane ka yukris bakuid. Tongin duai. Pautrai un shimti pura ya ka jing tolot jangi bangin nang imkuid kumba uble utrang nangi bangin dup imkuid daki kam ki bangile man ki kam ki bangile ai ki long ki kam kuid. Ni idia kiwe namar ngi idia uble. Ni le isne kiwe namar ngi idia uble. Nakata ka jingle ngin sayo jingurku ke jingai.